kasngi tho ding bakhoi ha kasngi tho ding bakhoi ka balang shi telup ka perthai ka rakhi ken mau purom ya ka chingsha shitom pat ka chingsha yap jong ujisu pan penim ya ka perthai da ka bakin mau biang yakini ki chingchia ki bayasno bat ka chingsha shitom jong ujisu ha ka rukom ka bakirpang kini ki chingchia ki kentuk yakini harum baningkong ka chingkem ya ujisu baar ka chingto kit ya ujisu da urlingdo rangba balai ka chingmutui bamhok jong kichu persha ya ujisu kabasau ka chingpenram bamhok ya ujisu da upilatos kabasan ka ching sempat ya ujisu kabahenriu ka ching penpong pansnget sya ha ka kli ujisu kabahenyo ka ching ya denti ujisu da kababa ya ka dingpna nadu ka ying bishar upilatos shadow ulum kalbari kajaka balatibru da ka kerteng kol kotha kabadon ya ka jingmut kajaka maloi kli kabapra kajing sa narpana ya ujisu kabakendai kajing sten lingkut ya ujisu halor ka dingpana kumba henriu kenta kabashipau kajing yap jong ujisu halor ka dingpana kabakadwe kajing dung ushipai ya ka krung ujisu da usum kabakat ar kajing tep ya ujisu hapo jintep ha kasngi tho ding bakhoi ni chushim benta ha ka jingle rublei ha ka lenti ding phna kum ka jingyo benta ban yat lang bat ujisu ha ka jingyat bashitom tam jong u ban penim yengi na ki pop jongi ya ka ni ka jingle rublei ha ka lenti ding phna achule ha ka por min step lani ha ka por no phaisni shwa ka chingle niam ya ka chingsha ashitom utrai haba phai pat sha ka chingle niam ya ka chingsha ashitom utrai ka balang kalapen bet rinti ha kilai benta ka benta ka baningkong ka liturgy jong kaktin ha ka liturgy jong kaktin ni chu sha skor ya ka chingpule na ka kitab u Isaya nong yathulpa kalenong ka basan phuar dekhot bakhat lai hadu ka dekhot bakhat ar jong kalenong basan phulai ka ba yathulpa shaphang ujisu kum ushakri jong ublei ubala sha jinjar sha shitom bat sha yap ban pen im mengi na ki pop jongi yakasam pusan pan lasot nakasam kabalai phowe kidekhot pa ar pa hinriu pakhat ar pakhat lai pakhat san khat riu khat nyo bat ba ar phosan kabadon ya ka chuba lani ya ka antipon kabatho unni hakti chongme ko pa chonga nga aitino yala kamensi ka jingpulin na ka shithi shaki hebru kalinong ka basaw tukhot bakhat saw hadu bakhat riu panakalinong ka basan tukhot bahinyo
hadu bakendai. Kaya tu syai kedar. Ba ujisu udai ulingdo rangba. Ubalayat lingba ki beneng. Ujisu kum ulingdo rangba. Ulamat ya ke jing jing cincar, jing sya nyoben, bat jing sya shidom. Kum mangi, bat nakata kadao, ula ban swotu kamba yangi, bat ngimlong marwe, habangi mat yaki jing telot, jing cincar, bat jing sya shidom. Kashiti syaki Hebrew, kaptengru banyatu. Ba ujisu ulamat yaki jing tencu, bat jing penshoy. Habaro kilia. Hinrei klem le pok. Bat nakata kadao. Ula kot yangi sya ka jing long khuj. Bat ngila pan kenco sya ka jing long ba khuj. Da ka balik tur sya ka ket jing ayai jong ujisu. Ban yo jing map bat jing yarap. Ha kapor bangi don kam. Namar kata ujisu ukot yangi ban pinon kamba yaki sakramen kiba ulabu ha kabalang kamet bamayan jong ban yo jing map bat jing yarap ha kapor badan kam. Nangta kani kashiti syaki Hebrew kaya tu shushu pakumnu ujisu ula duai bat ut sya ublay ha kapor pa udang don ha kacing long do kenang ba ublay un pelat yu na kacing sya shidom bat jing sya yap wat la ulong ukun ublay peusi ula hikai ya kacing ko ngu lingba kacing sya shidom bat kacing sya yap jok haba ula canai lingba kacing sya shidom bat jing sya yap ula kelalong ketolong chong kacing penim ya baro kibabut bat ko ngu ya kacing puli syapang kacing sya shidom utrai lasot naka gospel kat kum uyonis kalenong kebakat pra dekot beningkong haduk ke dekot pasau puar jong kalenong kebakat kendai kabalaya tu beniak syapang kacing ya lenti ujisu ban pendep ya ka thong jong ublay ban penim ya ka pertai da kacing sya shidom bat kacing sya yap halor kading pna hadin kicing puli na kicing tho bakut uling do ubalong ukong san jong kacing le nya uai ki mat pusan ki bayadai bat kacing sya shidom jong utra hadin ki mat pusan na uling do lapen but da kicing duai yasat na kabenta kabalang na kabenta ukupa bakut na kabenta ki bishop ki lingdo ki deacon pat ki pat runget baro jong kabalang na kabenta ki nong persyang na kabenta kacing yateli jong ki kristan na kabenta ki pat ju na kabenta ki bomnget ha ukris na kabenta ki bomnget ha ublay na kabenta ki nong sinsyar pat ba bat na kabenta ki tu baro ki baya kendu ching ha kacing im kabenta kabaar kacing le burom ya kading pna ha kacing le burom ya kading pna ulingdo ushim ya kading pna badon ya kadur jong ukris kabala sop da kacan bat uplit kindiat ya kacan pala sop
ban pen pau kintiat ya ki benta jong kadur ukris pat ukin ut ni ong artat hakmi ya ka ding jong ka ding pna ha ka balas din ya ka ching penim jong ka perthai pat ki pat ba ki ya chubab lang ali ngin ya mani nang ta ulingdo uplit piang sakindiat ya ka chan ban pen pau khambun ya ki benta jong ka dur ukris pat ukin ut pat ong biang hakmi ya ka ding jong ka ding pna ha ka balas din ya ka ching penim jong ka perthai bat ki pat ba ki ya chubab lang ali ngin ya mani ha ka wat balai ya ka chan sop la weng lut na ka ding pna pat ulingdo ukin ut ni ong biang hakmi ya ka ding jong ka ding pna ha ka balas din ya ka ching penim jong ka perthai pat ki pat ba ki ya chubab lang ali ngin ya mani hadin kani labut ke chingdo it ya ka ding pna lani ya ka dur jong uchi su balas din ha ka ding pna pan kin mau buram biang ya ka ding pna ka ba uchi su ula chit ban sha shitom bat sha yap ban penim ya ka perthai baro ka wei ka benta ka balai ka ching pediang ya ka communion bakut ka sngi thoding bakut ka dei tang maka ka sngi ha ka ba om shem don ka mas bakut lani ngila ban ongru ba ha ka sngi thoding bakut om don ka chingduai pin kentang halor ukupu pat ka wan pan kelalong shakamet pat ka snam uchi su ha ka ni ka benta ka balai ulingdo uyalam ya ki pat ba ban thwai ya ka chingduai utrai pat la pen but pat da ka ching sam shaki pat ba ya ka communion bakut ka baladep pin kentang lepa ha ka mit sngi palai bakut hadin ka ching priang ya ka communion bakut ulingdo udwai ya ka chingduai hadin ka communion pat upen long chingduai ya ki pat ba baro pat ha ka ching char char ulekno na ka duwan klem ka ching kirku bakado ya ka duwan la i suda tang ka shinrong klem ching pen kup la ni ching pen riam pan ka do dak ya ka ching yap bat ka ching tap ya uchi su te tang kat ni ki ching batai shapang ka ching le niam ha ka sngi tho ding bakhui dongin shim benta da ka ching ru blai ha ka ching le niam jong ka sngi tho ding bakhui da ka ba pusan chliu shapang ka ching it bakra jong u blai yangi hadu bola ai tino yala ukhun pan pin im ya ka perthai da ka ba shayap halor ka ding phna dongin tur sha ka khet chingai e chung chisu lingba ki sacrament pan yo chingmap pat chingyarap na ublay ubakloy pan map bat shan bor yangi kasngi tho ding bakhut padap chingai e ya phi baro